Hadin bakatu kat Nepor balami ginong tre asha kiladawa lagajong kahok ka menteri badai pet ya katanat ka koi ka khia ka sarkar jilla ka Dr. Mezel Amparin Lingdo kala penlong da ka jingkendo lang bad ginong tre asha banyakran badru ban sngap halor ki jingdawa ki ba kiladawa ya ka te ka jingkendo lang la penlong menta ka singi ka ar phau ar tarik unai wing ar hajar ar phau lai hasket riat shlong habai kran bakila pathai khobor hadin balawai ka jingilang batki asha na kaliang ka menteri kala ong baha ka jingyo bani kendu bagi nong tre asha haki pra banai baladem kala don ka jingdko hagrukom trekam na kadaw ka jing bambiang kirukom ai kilat penmentoi kiba kidei banyo kabala sateng nadu ki por mensua bat ka jingbun ki kenrom kenram hakabai dei baga jing pentrekam yiki benta badon kam susu na kaliang ka te menteri kala ongru hapapan ya kanu ka baha na ka benta kitna trekam bapher na ka sarkar jilla kade bendon ka jing bishar ka bahok om ban shu i shra daga bakhin sting kate ke menteri kala ya thuru baha ka jingdu no jungki nong tre asha ya ka scheme ki bakenthum ya ka Meghalaya asha benefit scheme bar ka Meghalaya maternity benefit scheme ka ba kum ki nong tre ki de ban yo kala penlong ya ka sarkar ban bujili no daga incentive ha ka jaka jungki ni ki scheme ban na kaliang ka tanat ka koi ka khia kala ra ikini kimat hau menteri rangba ka jella haki ar teli ki jingilang ki bala penlong hennen ka janmen bad henne men stem laban rap ka kong Amparin kita ki skim batmai ki kenthop ya ka jinglot jungki asha hakapor baki hap ban siu bai kali baki ra ki nongpang shiki jaka ai jing sumar shimen ban ai busket ne khusna miki asha halor ka jingla ban penduna ya ka jingklat jungki longkami baki khulung hapo ka shi hajar sngi ban ai kerteng ya ka incentive jungki asha ya ka ba on tip no kum ka community based health incentive ban pin i pa ka sarkar jilla ka don kam ban phai khman ha ka bai dei ba ki jingdawa jungki nong tre asha ban on shnaru iki committee ha ka jingi don ki nong yalam jungki asha ki village health council harangkat ki sahab ka NHM ban na ki district bapher ki ban pen ki jing e jungki nong tre asha ka jingyalang ka ba nilala ban sokhu khambria ya kata kajing dawa jong ki asha speaking haki jingya kendo jonga baki haki pra banai shiteng ki baladet ngatip baki babun ki defect sa ka system kadon kata kajing snow ba ki badai banyo kata ka fix honorarium ru haduk mentak ki bagi tinggi la ya shimi kita ki jing ot jing nam jong ki asha bakalum lang ya gini ki bon benai di bang ya kendo si kendo peti tinggi la ya rai kawai bahabang ngipan la ka sarkar kum ke department ya keno ke jing penkeu ya ka baha jong ka jela na ka benta kino ki sectors of workers tadi bentang ke justification nei ban su ong oh ki la le suro ai no iki kata habang ngilet siya ka sarkar kami, siya ka sarkar jila, ngilet na ka justification. Wala si kita kijingi. Hapreng gini kijingi bro. Kajing do no ajong ki schemes ki pamanswa. Ta Meghalaya Asha benefit scheme, Meghalaya maternity benefit scheme. Kabakti yaray hakisnem ki baladem. Ban walam no da kata ka incentive kakajaka jong kita bro. Ngi kum ka department nila ra hakmat jong honorable chief minister haki akli ki jingyalang ki bangidon menen jarmin bat menem step mat nilarai bangin penmino ya ka skim tumai kaban kentup ki jinglut jong ki asha hakapor baki hapsiu bai kali jinglut jong ki asha hakapor ba kira ki nongpang syaki private institution bisishan minde ban pendu iki kum kataru nilarai ba ngidon kamru ban ai kusnam lan ni busket ya ki asha haba ki penduna ya kajingyap jom ki long mi hakisnong ki dong chungki penduna ya ka jingyap jom ki klong iba hapo kasi hajar si hakisnong ki dong ki jongki ban ngisngo ba ngin ai kerteng thmai ya ka ni ka incentive bangin ai ya ki asha hakane ka way ka kantin ka baong community based health incentive
community based health incentive ban pen iba ka sarkar jilla ka don kamru ban kami yipili kijing dawa chuki pada kajing yakran jungi menne ka step niyo iba plan dang bon ka kendung kita ki gaps aka implementation systemic gaps ibangi haban kami no ting inform yaki committees abadon bentalang ki asya ki village health councils lani ki dorbar ringkat bat ki officials na ka NHM, ki officials na ka state, man la ka district, man pet kita kijing jom kini ki asya. Ka NHM ka baju sew arku arklur na ka bata ki asya, kan yai sew arku arklur. Ka sarkar jelapan ka baju bay kat nyu klur yi kijing lut ban ai ki asya. Kan pelut no arku klur hadin kata kijing increase kane kajing penkiw yaki incentives syaki ashas halor kane kajing khot jungi ya kasngim tumai ka boong community based health incentives ki asha kumbakalong kila nget bat kila ya smuthu lang ba don kam bande e kata bat ki up ya kata ka jing betha ka batikna haka rukom ICT syaka Asha Union ya kata ngila ong bangginle apo ka atun tam ban ngis ngutunat sibun bagi Asha baro kilaya rai langhang ni mentan manlik pai syaka ka baca kanu ka baca hadin kani pegekan ini ru bangin kana bat ngi kum ka sarkar ngi ong hakini ki nado kalai phau terik jong bunai Oktober hado mentak kesni ka what is the date today arhulai terik bunai November arhu terik bunai November ni lado ya kecing in kilo ni kat tu kat ni lado kecing in ki kena ka hapo ka chi jasni kat tu kat ni ngimna bansyak itu ni kerja mat mikermen ba kajing yakren kajing yate kajing hakan kajing lang kan urlong kumbangi yate bat kini ki committees ki bapher ki bangin town ki districts kin kmi no ya kita ki gaps kumno ki asya ki badi ban yo fix incentive arajar kampoi syako idi banwa balai long ta kumno ki asya ki bayarap iki long kmi ki bakakun hayeng tak kum ka kendon jong ka NHM balai kim yo incentive mitip mentah tikin ya thir bhai kita kicing duna hagi district rupe bat ngakermen manang ni syakmat kita ki village health councils lani kita ki dorbar kerpang nakam tak kuat kekia action kita kini rap bat kini tray kini betin ketilang bangi ke sarkar bat nginla ban suthu ha ban tray bha ban kiu ya ki indicators lani ke jinglong jingman jong ka kuat kekia action Lanu kan scheme kan try kam madam. Nila ay nila panport niki asya kumbalay benay kabas slim namar menta kala di pa kajingkut jong benay November kalawan ke December ka babon ki syuti yo kumno ngimla tinray la kumno ru within 3 months adin bangi syong sebagai dorbar kan disunjuk jong ki dorbar sana bangin pen iya ki bapet kajing pan jo ki asyar pas mudon rim tingin pet bu saka ide ka bangila panjali pat kisnong kitau nang bakini di BHC jumi kinyaram ini kum ka health department bahkan deliver bahkan improve ya ka system saudong ju ngin bay sa kumbapra hajar point something below exact numbers will be calculated number 7,006 asya zade Yang iyo dikit begini ki asya mentan rupa ki babun kisnong kamtam le hak hapsor lani ha pedeng kasor ki bamdon ki asya tingin hapet kita babun so approximately ngin saya pet ngin saya yu tambah honorable chief minister kajing pet mi jong uang bakadon mungrim ban indai ban syir persyatan ni nak ke department bungi lah present you hak rukam ke babiang ni orang wat suai tang namar kipan se
ai la ka bata kini kijing lut jong ki asha ki pakilut ha ka jing ya jong ka kam ka jong ki Naka tunggu kita ko siya kalong ban pentiu ni naka raja sana dari ilong nga sukat baka ka jing ya khana jong ni la ya khana ba kan keu approximately ha ka fixed incentive shi ha ka bumot a plus 1 kalong la ha Henry kita ki incentives ki jong ki ro nang khmi shushu plus minus nimla on tip namar ba it depends on what evolves akan ta kajing yakana jumi but away ka long ka basa man ka apu banai ni mi surok punya hap don ma kajing te ba kam shu ba kam bit ba kam biang bangim dei banya keren ni increment at least hakakat ni kat ni banai dei ban shu ya let surok man ka apu banai apo ka asnan Ibon tiki workers sa different sectors have justified ti habang ipa. Ti at least nila ya ngutenan bakil ay komen. Ngakwa ban ya ka hanta. Ndon ka jing ya keren pala ka. Namar yo bakala. Ka jing long brio yo kay yo keren tam. Makanya kita asa hilap dia ni bonita. Hilap dia. Hilap dia. Kamu kan itu 2000 bos 1000 mentah katanya fixed incentive. A fixed incentive under another head. Jumlah ban chupan ki. Tinggal khot ya kata community based health incentives.